Bniah. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, uba dei khmih ïa ka tnat kam poh ïing, u la ai jingmut ïa ka jingdonkam ban bishar biang ïa ki aiñ kiba la don lypa kiba ïadei bad ka kam khaïi briew. Haba ai jingkren ha ka jingplie paidbah ïa ka State Level Conference on Human Trafficking ba la pynlong da ki pulit ka jylla hynne ka sngi, u Bah Tynsong u la ong ba ki aiñ jong ka sorkar pdeng bad ki aiñ jong ka jylla ban ïakhun ïa kane ka kam khaïi briew ki la don lypa. U la pynpaw ka jingdonkam ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ kiba la don lypa ha ka jylla. Kiwei pat kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka Myntri ka tnat aiñ ka Kong Ampareen Lyngdoh, ka DGP i Kong Idashisha Nongrang, ka Chairman jong ka MSCW ka Kong Ïamonlang M Syiem, ki heh pulit bad kiwei kiwei. U Myntri ka tnat bording u A T Mondal u